Mentan, kani ka sit in demonstration kadi bang min pesngo ya ka sarkar jungi bakan ai kata enhancement ka jungi ka bala diu mentala prasnem. Tim hoat kila jubab ya kata kila ong ban ai 100%. Kumba play I mentan ru ki group jungi kim tre ek 100% bangi ngimban seki leaders ila long ka meeting men arpusau terik. Balada kim ai kata ka prapu persen yangi dingi ngim kidon na pleng jungi ngibro kim ngimya kwa. Hakatu singi dan keban berus pangut kami ai tambah kiau ong bat ngimya kwa. Di mentan ru play I daga khmat lajong bagi ni member jungi kimya kwa ya kata ka 100% nomor kamlong justified show. So nakata ka daw ni wan ban shong ikani sit in demonstration bang ikwa ban pesngap chika sarkar ikwa ban pa ki jing duai ki jing kepat ki jungi ya ka sarkar ban sngap lem ni ki jing ki jungi namar balai katkum ka jing kieu ki mar ki mata ya kata ka ngihap shna ya kata ka price ya kata ka salary ke jongi 100% prasnem ti kamso ngakrai kamlong justified ke kenata ka daw ni sa poy bani shong ni tabangia ongro bangin abide by all the rules and regulation bala ai da ka sarkar ni Mana ke indefinite strike ke joki kan day tamta sila kan continue ni on indefinite strike tinggal wala on indefinite strike kan continue kan kat bagam kampat sngau ka sarkar ni namar ka sulong kapkai kambai mit tingin no kanumpat pen kadang ke ni nata ka daw kan ni hapan long indefinite kabut kanang yat bet hadu bandayo ka hok ka jungi te kamu bila amantan ba hanya kan ni yo ek ta ka jing kuan ka jing pa ka jing pan ka jungi prapo persen kumbato ni ngimpat laban ya ingin pala stop ingin ke agitation ka jungi pengadihi na sarkar hi na bantai ka sarkar de si inong katu ka jing kadai ka jing pam suthu jingut ni tip kadai ka ka ba pelong kadukan ni ba kamyat ni namla ban bataya kata namar don na pleng jung ngimo ki ba suthu bahaya ka kam don na pleng jung ki nong tre ki bam suthu bahaya ka kam ne don ka transfer don ki ba resign no stengpor don ki bun ki don ki ba lesi o kim long committed ne lesi kami ha ban ka topik ka jung ki lesi o de taru tamang apa nang ban batay hiru ya kata taban rei lesi o de kata we have to show them the way dan yang kini teng naglen kebun jumpi sarkar hoi ngila kendo dan nadu arah hajar Abdullahi ngila le ya kani takadaw ngi sapoy dekat new food ru kade ngila pensmo pensap dengan sarkar nadu arah hajar Abdullahi kita ki balong written dokumen mo ladang ngim tiep deh ladang ngi tho ngi tiep tingi na sedang man tho nadu arah hajar Abdullahi ngila le hi shiki ba de ban pet ki education minister kini ngila le kendo kini director jungi ngila le kendo ngila le hi kita kam ka jungi na level ka jungi cluster level block level district level but state level bagi lawan kita mudah baru kita included di district temaki garu kin sa join namar ngiyo ya ka permission rumenen na IDC jungiru ngiyo halu san shitang ya itu tena kata kadaw ki garu hills ki bana dangwan garu hills ki dang join ta ki dang halanti kidon na empat kiwe kino hikai kiba nong hikai ted as of now tikim don show ngingi hang ngingi dan bitang kinong teaching kidon na em kibal trai pat ni office komentas ni pisia ki ya kidai kidon na empat kiwe ba kata tu ngatrai ke ba pin habia dik pet jam pi andre tin nakal yang jungi tikim nang man batay na bang ibon bakiwan hi badon ki baja aru ki ja na kadaw pang istom ne ki ja na kadaw ki le ki jing trai jing ta e kata ti andre ki ba wan dik la wan lo di ki ba kwa ban yo ek ka enhancement andre si dan mo le si na ka jing bang so thu ka jong ki ne na ka jing got jing perkhat ka jong ki le si ki so thu e kata ka hok ka jong ki ni ngam tep yo ki le jing trai ru e kata ngam pat la ban assurance mangidang lum ki signature ru menta